Jingïalang ka jong ngi, ba pynbeit da ka Voice of the People Party, ha kaba nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei ba ka don ryngkat bad ngi lang baroh ba ngin ïa poi lang ha kane ka jaka, bad kumjuh ruh ngim lah ban khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba ngi ba kren, kaba la long long ka don bok hadien ka jingshah kam ka jong ngi. Ka sien ba nyngkong ngi ba ka jaka, ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa ngi ba la don lang bad ngi ha kane ka jingïalang ha kane ka shiteng sngi. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa ki nongïalam ka Central Body, bad kumjuh ruh ïa ki paralok kiba ïa wan lang, ngi don ruh ïa ki MLA jong ka party jong ngi napoh ka North Shillong, i Bah Rit Adelbert Nongrum. Te i ruh la don lang hangne, te i ruh pdiang sngewbha, bad kumjuh ruh ïa baroh kiba ïa synran lang ïa ngi. Te jingkhublei ba kham kyrpang ka long ïa ki paidbah, namar bad hapdeng ka jingkhim jong ka por, ba ka por ban phuh pynthor, ban ïa beh, ban ïa thung ïa kiba ki thaw, hynrei ki ïa pynlait por. Te na ka liang jong ngi kum ka Voice of the People Party ka pynpaw ka jingsngewnguh haduh katta katta. Bad ngi da pdiang sngewbha ïa kiwei kiwei, naduh ki rangbah, ki longkmie, ki samla kynthei ki shynrang, ba la poi lang ha kane ka jaka. Te kumba pyntip, bad kumba la ngi la ïa pyntip, ba kan don ka jingïalang jong kane ka party ha kane ka jaka. Te katne ka por ka long ka jingai mynsiem lang ïa ka party hi baroh kawei, bad nga ngeit ïa phi lang baroh iwei pa iwei ka long ka jingai mynsiem. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa ki samla kiba la pynbeit pynbeit pynbiang ban pynïoh ïa kane ka jaka, bad kumjuh ruh ïa ki jingnaroh naroh ruh pyntheh ba kan long ka jingïalang kumne kumba ka long mynta. Te ngi ïaid noh shakhmat ïa kane ka jingïalang ka jong ngi. Te mynta ngi don bun ki nongkren, bad nga ngeit skhem ba wan hangne phi kwah beit ban ïohsngew ïa ka phang kaba phi lehse phi lehse ban ïohsngew. Te shuwa ban ïa shakhmat, te na ka liang jong nga ïa shakhmat ka phang te kawei ba ka dei ka sien kaba nyngkong ba kum ka party ngi ïoh ban ïoh dak hapoh kane ka Rambrai constituency, Rambrai Jyrngam constituency, bad kumjuh ruh hapoh kane ka Rambrai. Te ha kine ki election ba la dep, ngim shym lah ban buh kyrtong namar ki daw lehse baroh ki tip ki jingïalang jong ka por. Te ngi dap da ka jingkren kaba khraw na ka liang ka party ba ngi ïoh ban ïalam ryngkat bad phi hangne. Te phin sa ïohsngew ïa ki jingpynshai na kine ki rangbah nongïalam jong ngi. Kumba ong ngim don bun ki nongkren. Te ngi ïoh tang ka jingkren kaba nyngkong na u rangbah MLA jong ngi Bah Rit Adelbert Nongrum, ba long uwei na ki nongïalam, ba dei MLA ba baroh ki tip bha, bad nangta phin sa ïoh ïa ki jingkren na u President Bah Ardent Basaiawmoit. Te ha kane ka por ban ym jrong shuh, te nga khot shisien ïa i Bah Rit Adelbert ban ai ïa ka jingkren jong i ha kane ka por. Haba nyngkong ruh nga ai khublei ïa phi baroh kiba wan jong ka thaiñ Rambrai, kiba la pynlait ka por kaba kordor jong phi ban wan ban sah kaei kaba ma ngi kum ka seng VPP hapoh ka jingïalang jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit kum u President rangbah jong ka seng. Ma i bad ma ngi kaei kaba ngi don ban ïathuh ïa phi, ban ïakren, ban ïasyllok ryngkat bad phi haba shit haba shai. Haba nyngkong nga ai khublei khlem da lah ban ïaleh ïa ki nongpynïaid, ïa ki parish priest, ïa ki parish priest jong kane ka skul, Calvary, Mount Calvary. Ba la shah shuwa, ba la ai ka jaka kaba lehse ngi ju kham don jingaithuh. Haba ngi ïaid pynlong ïa ki jingïalang jong ka VPP, ka dei sha ka jingkyrkhu jong U Blei. Wat la ka don u slap, ka long u slap jong ka jingkyrkhu. Ngi ïoh katto Ka long ka jingkyrkhu ha u ïoh kumne jaka ba nga ïoh ïa ka rada slap nangta. Ka jingïakren, ka jingïapyrkhat, ka jingïabriew jingmut ka jong ngi lang bad phi ka long kaba hun jur ha kaba phi wan shane ka jaka. Namar ha kane ka sngi la pynkynmaw ba ka seng VPP ka khot kawei ïa phi ba phin pynrung ïa lade kum ka dkhot pura jong ka seng. Bad dei namar kata ha shuwa phin rung pura ban long kum ka dkhot pura, kynthei ka shynrang, ki longkmie ki longkpa, ki samla ki samboy, kynthei ka shynrang, ki donkam ban sngewthuh shuwa balei nga hap ban rung sha VPP. Kaei ka kam kaba nga dei ban leh haba nga rung sha VPP? Kaei ka dei bad ka jingkitkhlieh ryngkat bad ka VPP? Ym dei ba ngin ïoh, ym dei ba ngin ïoh ïa kaba ngin ïoh ban biang. Hynrei ngin ïaid lang ïa ka lynti ba ngin ai ïa i. Lem bad ka thaiñ, ïa ka ri baroh kawei, bad ka state ka jylla hi baroh kawei, namar kumba u President jong ka America u ong ïa ki nongshong shnong ba kam dei ka por ïa kaba ngin kylli ba ka ri kan leh aïu na ka bynta jong nga jong phi iwei pa iwei. Ngin kylli lade kaei kaba ngi dei ban leh na ka bynta la ka jong ka ri. Kaba mut ngi kum ka pateng ka bynta kaei kaba ngi dei ban leh na ka bynta ka lawei jong ki longdien, ki pateng kiba nang kha sha ki samla. Ai khublei kyrpang ïa ka por ïa ki nongïalam ba ha khmat ruh kiba long ruh ki riewrangbah, kiba long ki nongïalam ba shyrkhei jong ka seng VPP, ka Voice of the People Party, kaba mut ka party ka sur jong nga jong phi, ka sur jong paidbah, ka ri Nongkrem, ka ri Khasi Jaiñtia baroh kawei. La ong ruh ka pynkynmaw ba kane ruh ka dei ka voice of the people, of the voiceless. Ka dei ka party jong kita kiba wan sur. Namar ba dei ïa ki sngi tang ïa kawei ka issue kan sei, ngin sa sei shuh shibun hapdeng kine ki san snem. Namar ngim shongkai, namar ngi dei ka party, ngi dei ryngkat ka movement. Ka movement ka mut ngin khih, ngin sah ryngkat bad phi ban pynim ïa la ka jong ka jaitbynriew, ban kyntiew na ka jingnoh asut. Kan wanrah ïa ka jingma, ka jingsyier ba ka lah ban pynduh noh ïa ka jingtrai, ka jinglong kynrad ka jong ngi kum ki trai ri, ki trai jylla. Ai kyrpang iwei pa iwei ki nongïalam jong ka seng VPP, ka CEC, ki dkhot jong CEC, ka Jaiñtia Kyrteng, ïa phi baroh ki riewrangbah kiba la don sha ka mynsiem len lade. Lada ka dei ka mynsiem len lade, nga sha dei ki mon. Hapdeng ka lynti kaba jngai, hapdeng ka lynti ba hor ba ram, kaba jot kaba pei 51 snem, ki dei ki MDC, ki dei ki MLA, na ki thai, na ka kren ki government, ki don ruh ha government, la phai ko District Council, ki don ruh ha government, District Council, la ngi phai State government, ki don ruh ha government, ki dei ïa u, namar ba la ïa lut te shuwa ka election, khlem pat ai lut. Wan tyrwa ïa ïa ka ar baje shaneng. Ai lut. Shi bnai ar bnai. Dei namar kata 5 snem lei jong ki. Namar kata 51 snem ngi i jingkylla. Jingkylla ngi tang jingkylla. Ngi siew, sha kaba kham siew shuh shuh. Ngi nang ki lynti. Ngi wanrah ki jingkyrmen sha phi. Ma ngi baroh ngi long jingkyrmen ïa ka trai. Ngi long jingkyrmen ïa ka ri jaitbynriew. Da kaba ngi long ka jingkyrmen ïa ka mynta. Namar ka lawei ki longdien. Ai khublei kyrpang ïa ar ki MLA ba ong sha la Poila, i Bah Brighter Marbaniang bad i Bah Heavin Kharpran, ba dei ki nongmihkhmat na Mawlai bad na Mawlyngkneng, hangne i don i Bah Arthur kum uwei na pdeng ki MLA. Bad u dei u nongïalam ym tang jong ka VPP. Ngin pynthikna ba kawei ka por in long u nongïalam jong ka ri bad ka thaiñ. Namar 51 snem ngi shu sei kum ki politician. Ngi shu sei kum ki nongmihkhmat. Na ka 5 snem ba la long ki por. Kiba ong ba ïa nga ïa phi jied ban wanrah jingkylla. Na ka election ki kylla ïa ngi. Na kawei party sha kawei party, na kawei constituency sha kawei constituency, na kawei ka ïing sha kawei ïing, na kawei kali sha kawei kali. Hato paidbah ka lei mo jingkylla. Kata ba ong ïa phi ka dei jingkylla. Ngi sngewnguh ïa U Blei, nongbuh nongthaw, U Blei uba pynmih ïa i Bah Arthur kum u nongïalam. Nongïalam kumba mut U Blei ba don shim, don khur, don kjat, don klur, don, don ha ai lut. Len ïa lade bad aiti lade, lada ban pyni ïa u sa hangne ki khlieh por ki ba shet. Shiphew sngi la ïaid ha ka lynti ban shah thngan. Bym dei ban shah thngan ba ngin ïoh bam. I shah thngan namar ban pynjah ïa ka jingthngan bad jingsliang jong ki khun sawa kiba dawa ïa ka hok. Ym dei ba ngi dawa, ym dei ba ngi dawa ïa ka hok, ngi dawa ïa ka hok. Sngewsih sngewlem lehraiñ ha la jong ka ri jaitbynriew, ngi pyrta ba ka ri la jong, ngi ju ong ki khun samla ka ri ba ka Bri 68 ka ri la jong leh kaba mon, hynrei ngi kum ka VPP ngi ong ha ri la jong leh kaba mon ïa kaba bha. Kim dei pat kiwei pat ban pynsngewthuh bakla. Ngi sngew ba Ardent ngi dei ba la mih, ngi dei tang kum nongïalam, ba la mih kum nongmihkhmat. Ngi la dep ban thong ïa lade kum uta uta jong seng bhalang. La long nongïalam jong seng bhalang. Ngi hapoh ka KHADC, ma nga hapoh KSU. Balei ngi ong kumta? Balei ngi ong ïa pyrthei? Na ka jong ka phang, balei pat ki seng saiñ pyrthei, balei ki seng bhalang jong ka jaitbynriew kim lah ban long kawei, lada ki mut khia, lada ki mut ba ki don sha ka mynsiem jingkitkhlieh, ka mynsiem kaba shisha lut lut ban leh ei na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ka ri, na ka bynta ki khun samla, na ka bynta ki pateng ba wan. Nga ong ïa phi, ngi ruh ki seng bhalang, nga ruh ki seng bhalang, ngi thong ha lade jingsong, jinglong seng bhalang, ka mynsiem seng bhalang. Ban pynim ïa ka ri ka briew, ban kren ïa ka hok, ban dawa ïa ka hok khun samla, kam dei ka pop. Ban kren ïa ka jaitbynriew kam dei ka pop. Namar kata, ngi long ki seng bhalang, ban ngi pule ruh hapoh ka mynsiem, ïa ka mynsiem lehnoh. Mynsiem lehnoh, ban lehnoh ïa ki kam kiba dei, kiba la sah teng 51 tylli snem. Ïa namar kata ngi la kloi ban len ïa lade kum u nongïalam. Uba ngi la artatien, ngi la tieng, ngi la sir, ngi la sir ba bun, kiei kiba jia, haba ïa Bah Ardent, ngi la shah thngan. Hynrei ngi long ki jingngeit ba skhem, ngi la kren ba U Blei, ha shong leh ngi la lynti, ngi la buh ka jingduwai. Namar ngi briew ba pyrkhat, ngi la lynti por Blei, kum ki seng bhalang ngi la ïohi, ka long jingbuh na u jaitbynriew, la ki jingïakhih bapher bapher. Ki kut ki jingïakhih. Tang ki jingkohnong. Ha jingïakhih ma ki jingthang. Lei ki jingïakhih ma tang ba ïa jingthang. Ngi ïoh u soh ba thiang. Lei sngewsih pat. Ngi ïoh u soh ba kham thang shisha. Balei nga ong kumta? Na phet ki nongklet. Ka long jingktah ki rep ka ria. Ka long jingktah ki nongrep. Ka long jingktah ki duk ki suk. Ka long jingktah ki nongkylla sngi ba buh jingïakhih ba shlong. 51 tylli snem ma kren. Ngi na dei seng bhalang. Nga dei kita kiba don bynta bad ka seng bhalang por, ka long ka mynsiem ka thiaw. Namar ngi ïakhih ba jingïakhih jingsuk ka surok. Kim shym lah ban pynpoi ïa ka jingïakhih hapoh ïing dorbar thaw aiñ. Namar hapoh ïing dorbar thaw aiñ la poi shuh ïa ka khmat, poi jaitbynriew hi. Te namar kata 51 tylli snem ka jaitbynriew jong ngi ka dang long kumne kumba long. 51 tylli snem ha ka jinglong samla. Rang, ha ka jinglong samla rangbah, ha ka kyrta, ha ka jinglong beh, jinglong phad, ha ka jinglong mynsiem. Lei nga long khyllung, nga sah khyllung. Namar balei? Ngim don ki nongïalam, ngi don tang ki nongïalam. 51 tylli snem ha ka jingïakhih, ngi ïoh u soh uba kham. Shah thied shah bom, ha ki lathi, shu kut ki jingïakhih jong ngi, ha u lathi, ha u kuri, bad shu kut ïa. Dei ne dei? Ngi kham la toh ban jren, ban shu bor ïa phi. Te maw, ba ka jingwan jong ngi nangtei shane, ka lynti ba jngai. Ngi buh ïa ka por ban peit jingmut ka constituency. Ngi la sngewnguh ka U Blei ba u thaw. Ngi la sngewnguh ka ngi saw tylli constituency. Ki nongshong shnong, ki nongjied jong ngi saw tylli constituency. Kiba la jied ïa ngi saw lut. Khlem da pynkit ram. Namar ka vote da pynkit ram shuwa ban jop. Te namar kata ba la jop, la hap ban kylli, la hap ban tuh, la hap ban luti. Wat ïa ka hok jong ki longtien kiba wan. Khlem don shuh ka jingtip. Te namar kata ngi ïa kular ïa ka constituency jong. Ba phin ïa sei ngi, ym sei tang ka constituency, sei ngi na ka ri ka jaitbynriew. Te namar kata ngi kular ha khmat jong ki, ha khmat jong phi, ba nangne shakhmat ngi la ïa phi na ka bynta jingshaniah. Kaei ba la mad 51 tylli snem, sa katno ngan hap ban kwah ban mad. Haba long ban bam tu soh, ïoh phi, te kwah ban bam, te phi, sa katno ba ngan kwah ban mad, lada ngi kwah ban la thiah ka lem. Nga kren ïa ka phi, la ba mut, lada ngi la thiah ka lem. Ka la mut phi treh, ka la thiah ka lem phi treh, te nga ong ïa phi lada ngi kawei. Lada ko ai District Council, lada ko state, lada ngi mad ba shna. La phai ïa ngi ban ai khakhun shuh, khnang ba 40 snem kan kut noh ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Ngin tep ïa noh lade lade shuwa ngin tep ïa kawei jong ki longdien ki pateng. Ngi ong ïa phi tang kawei ba lano lano ruh ngi long ïa peit bad ka shuki. Ngin ïa peit ka jaiñ briew namar ka dur jong ka shithi. Phi lah ban duh ka lei. Phi lah ban duh ha ka jaiñ ka thap, ri ong phi la shai ka ïoh biang. La shithi phi lah ban ïoh biang. La shamrai phi lah ban ïoh biang. Hynrei ka hok ka jong phi phi duh noh. Da kaei pat ngi pynkyrmen ïa ka lawei jong ki longkieñ ki pateng. Ngi hun, ngi sngewtynnat, ngi shu kmen, ngi shu pynïaid ïa ka dor jingthep vote jong ngi tang ha ka dor jong ka development. Kata ka roi ka par. Ka dei ka jingshisha. Ha baroh kawei ka jylla ngi shu leit ïa la election kiwei kiwei ki party. Ïa la tang ki development. Ïa la tang ka roi ka par. Sa kiwei ki snem ba dang roi, dang roi. Ba dang par, dang par. Dei, ba dang par, ba dang par. Ba dang roi, ba dang roi. To peit ba phi leh, ba phi i khmat. Ne ïoh lah tu ba phi i ne ba kwah phi i. Ne lah tu ba kynnoh ne ba kwah phi sngewthuh ba lah ban sngap. Ne ngi kynnoh ïa ne ba ngi ïoh i te ba phi ba ngi sngewthuh ba kwah ban sngap. Ka don ka jingkynmaw ba ka ïa jong phi. Ba la ki mala, ïa la ki mala, ba la ki hap sha khalai. Ïa ngi kynnoh. Mar ka sngewthuh ba ka jingmih jong ka VPP kynmaw kam dei ba ka jingkwah. Namar ba don kiwei ki political party baroh 50 tylli snem la dei. Balei la hap ban mih ka VPP? Phi hap ban buh jingkylli. Balei hap ban mih? Namar ba hap ban mih namar kiwei ki political party baroh 50 tylli snem ki la thok, ki la shukor, ki la jler bad ki la pynkheiñ ïa ki jingmut ha ki pynsa election. Dei ne dei kaba Nga dep election, sngap jar jar beit kamai spah lei, kamai lak, kamai klur. Nga dep tang shi snem pat shuwa election, nga dei organize election, sa kyrkhu jaitbynriew. Sa rah ki issue. Ban pynbeit, ban pynkham ïa phi. Balei nga ong ïa phi kata, ka UDP bad ka HSPDP, ngi wan ban pynthok, ngi wan ban pynbeit ki party jong phi. Ngi wan ban split ki shkor jong phi. Dei ba don, hapoh manifesto jong ki, ki don kumba don ma ngi ka VPP. Ba dei ban review, ban revamp ïa ka reservation policy kaba ktah ïa ki khun samla jong ka jylla. Lada ki khun samla ki dei ki rishot ki paia, ki klongsnam, ki dei ki duh ka hok, ki dei pynkyrmen ba ki. Ngim lah pynkyrmen. Lada shai ka drugs, ka kiad, ka ganja, lada ka kiad AK-47, lada ka kiad ïa ki hand grenade, ki squad, lada ki khun samla surrender noh ïa lade, aiti noh ïa lade, ngai kam, ka nongtoi ïa u. Ka don ka jingma kaba. Dei ba ka daw ka jingmih jong ka VPP. Pynïaid, namar ngi kwah, haba ngi mih ban tyrwa ïa lade, ngi kwah ba kan don ka bynta lyngba jong phi ïa U Blei ban sei, ban pyndonkam ïa ngi, ban pynlong ïa ngi ba compare bad kiwei ki political party. Dei namar kata ngi khlem ap ban da put election. Ban da put ngi san snem. Dei mar ïa ka ïa u. Na ka election, resa, haba ngi ïalap shaphang ki constituency. Ngi ïalap ïa ki issue bapher bapher, ryngkat ka reservation policy. Dei jong ïa u. Mar shu election, poi hapoh assembly, ngi kren noh. Lada ngi kren ruh ki ong politics. Lada ngi kren ruh ki ong, oh, ka klet. Lada ngi ong shu ngi. Lada long kum kiba ki jingthaw jong U Blei mo, ngi ju long barabor, ngi ju long barabor, ka jingpynhun. Lada rang ruh balei rang sap sap shuh. Lada sap ruh balei sap sap balei rang shuh. Kata ka jingshong. Te hynrei ka pynïaid, pynujor ïa kiwei ki party bad ki party jong ngi. Mo ïa phi ba ngi kham pynsngewthuh shuh shuh. Nga kwah ban kren, President jong ka VPP, nga kwah ban kren, nga kwah ban kren, to, kren, u Doctor Celestine. U dei u nongïalam, u dei u MLA jong ka UDP, u dei u MLA jong ka Congress, u Nongpoh. Te u ong ïa ki sngi, na u wad ïa u nongïalam, u la leh bakla. U la wanrah ïa ka reservation policy mention snem, ha kata u la dep hapoh assembly, te ma kata u wan ka roster system. Kane ka jingkren khawbud, ne nga ong tang iwei, ba ki khawbud, ne nga ïa khun sir jong ki ma ki ïa shisha. Kine kiba ki peit ïa ka lawei jong jaitbynriew bad ka jing arrange ïa ka seat jong ki na ka MDC ka MLA. Namar ba kiwei kiwei party baroh, ki political party na ka VPP baroh ki political party ba la san bun ki snem ki don lang ki ruh ki pynïeng lang ki MLA hapoh ki Garo Hills. Mo, hapoh ka thaiñ Garo Hills. Ki pynïeng lang, dei namar kata ki kren shuh, ka shu kren kumba. Ki kren ba den hana ba ki long paidbah. Ki kren ba den, ki kren ba VPP hana ba politicize. Mo, ka leh politics, dei mo ïa phi, dang lah ba leh politics, ma kane ka politics, ka lah ban thaw thymmai, ban pynduh pyndam ïa ka jingkyrmen, ban pynslem ïa ka jingkyrmen, ban thaw lawei jingkyrmen ki pateng. Peit ïa ka jia, ïa ka NSCN, te ki leh lok, ki ba syrngei, ki ba ngi bra, ba, ba, hynrei 50 snem, ki phai shi, ama ki phai shi politics. Te leh lok, ki leh politics. politics, ka politics ka pynbha, ka pynbha, ka pynbha. Lei ba tieng ba ki leh politics. Ki leh politics. Ki leh ka politics ban wanrah jingkylla na kaba bha sha kaba kham bha shisha. Kaba tieng, namar kaba tieng briew. Mynta peit. Lada wanrah ba dei, la sdang ba dei ban shah than. La sdang ba VPP ban shim ïa ki issue. Mynta ka sdang ba trend. Ka dei jingba trend, ka dei ba dei ba. Ngi la leit sha kylleng kylleng. Ba la buh assembly, la buh assembly, hok jong Kamram, ba shi paidbah sha ka ri, ba ka ri, hok ka hok wei. Ngi la leit ban mareh kylleng kylleng, ban ïalap ïa ka VPP. Ban ïalap ba kumno ngin jied, ngin hikai kumno ban jied ki nongmihkhmat. Ngin leh ban jied ki nongmihkhmat, namar ki lynti ïa lade. San phew tylli snem ka ïoh kumta ki nongmihkhmat. Hato kane ka dei, ïa lade. Namar kata, ngi wan mynta, ka jingkha jong ka VPP, paidbah, ki ban tip. Ka jingkha jong phi hangne mynta, ki ban tip, ki ban sngewthuh, ki ban pynslem. Namar ngi ym pat ong hangne, ha u Trai, namar ngi pat tip sha VPP. Kaei ka rukom pyrkhat? Kumno ki pyrkhat hangne? Kumno ki thmu ha ban pynïasoh bad ka VPP? Ha kaei ka nongrim? Ha ka nongrim? Hato phi leh na ka bynta ka jingshit? Hato phi leh na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi mynta? Ne phi wan ban pynïasoh bad ka VPP, ban seng ïa ki nongmihkhmat nangne shakhmat, la ka dei ki MDC, la ka dei ki MLA, la ka dei ki MP, ngi long beit kawei. Ym dei shuh ba long MDC ïa shawei, MLA ïa shawei, MP ïa shawei, namar kata kumno ngi pan kwah, ngi jia kwah. Namar kata ong ïa phi ba ngi wan shane, namar ba phi ka riam, ka lyngkha, ka trai ka ta, ki kum ki trai ki sem. Phi ïeh balei? Ym dei namar ka jingkwah, ka dei namar ka jingdonkam. Phi don hangne namar ka jingdonkam. Ngi wan mynta ngi ïeh la ka constituency ka jong. Mynta ruh ngi jop, ngi ruh sngewbha kata ba dei na shuwa election shisnem tam. Mynta ka election, ngi khlem pat ïoh ban ïoh bha ïa ki briew la jong. Namar balei ngi khuslai? Leh ïa u dei ka constituency la ka ïap sha ki briew. Dei don ngi pyrkhat. Ha ka rukom pyrkhat ka thymmai ka jingdum ka VPP, ka jam ba dei ba ngin pyrkhat ban pynim ïa ka jaitbynriew. Ha ka ïing jaitbynriew, ka ïing constituency. Sngewsih paidbah, ka ïing ka san phew tylli snem. Hei ba ka khia, hei ba ka khia, pyrkhat ïa ka sor. Ki ai district na sor election. Tang ban pyni ïa paidbah. Namar ki nongïalam ba phi seng, ki dei ba sngewthuh ba shah long ki nongïalam. Dei ba ka shu ai district na shuwa election na ka shuwa na ka district, sub district, bad kiwei kiwei de. Don ïa pat hangta, don tang ka ïing. Don ïa. Pang shong ba ha sor. Pule puthi ba ha sor. Dei ba ka pynklem ïa ka rep ka riam. Khnang ba wat ki nongsor ki phai sha ka rep ka riam. Ma ka dei ka bor kaba ngi hap pynklem ïa ka jaka uta kaba u Blei la kyrkhu kyrpang ïa ka ri jong ngi. Katba phai sha ngi sha seng ngi sha ngi sha ngi, katba bret ngi symbai ngi hi ngi soh. Ngin pat kynmaw ba ka COVID-19 ka khlam. Lada dei por ka khlam ba bam, dei ma phi ki Khasi, dei ma ngi Meghalaya, ngi kong duh ko pyrthei, namar ka bam ka ki ki sha. Dei hangne, dei ka por kaba ngi donkam ban pynkhlan ïa ki tnat treikam jong ka sorkar. Khnang ba ki briew jong ngi nangne kim donkam ban shu sha sor, ka sor kan kylluid ïa lade. Mynta peit, dei ma ko nong ïa phi, ma ko ïa phi, ïa phi, ngi shai ïa phi, ngi ïa ba ngi ïa ka kren ïa phi. Baroh para center, baroh para center, ka ri Khasi Jaiñtia. Ka kam buit poh, ka kam buit tuh na shimet ngi, ryngkat bad ka VPP. Katba ngim pat ïohi ïa ka oil kaba pass mynta, ngim pat ïohi. Ngi don ka jingkyrmen, ngi don ka jingngeit ba kin leh kaba bha. Leh ngin slem ban pynpaw ïa kane, ngi mat trai ïa ka la thiah ka la dep. Namar ngim lah ban hikai skul ïa ka VPP. Ngim lah ban leh kai ïa ka VPP. Peit ïa ka jingdawa hapdeng ka jingdawa jong ka State Reservation Policy, hapdeng ka jingdawa na ka bynta ka Losar ban sangeh noh shisien ban treikam, namar ïa ka kut hoi, ka kut ong ba dei ban pyntreikam naduh ka por ban pyntreikam ka Reservation Policy. Hynrei haba ngi kong duh ka State Government, ka u Conrad Sangma, ki cabinet jong ki party ruh, ki party reform, ki ba nang ryngkat ki por. Ha ka cabinet ki don ki Khasi shiphew, ar ki Garo. Sngewsih mynta ka pang ka khroo ka trok ka swai ka jaitbynriew, namar ba ar u heh u ar u shong. Lada ngi phai hapoh Assembly u heh u 24 ïa u 36. Hei jingwan ka pyrthei. U heh u 24 ïa u 36, u heh u ar ïa 10. Jem daw. Ngi dei ban ai jingsneng ïa ki. Ngi dei ban ai lad pynjom daw ïa ka jaitbynriew. Ka jingkynnoh ïa ka mih sha ki. Ym dei tang ba ki thek ki ïa MDA. Ju. MDA wan ïa ju, MDA ju ïa ju. Hynrei ha ka por ba ka kut ka pass, hynrei Conrad Sangma ba dei ban cabinet, ïa dei ban challenge. Ïa dei ban ïakhun ha ka court. Balei phi phah ïa ngi ban ïaid sha. Haba phi ïaid sha, phi ïaid sha. Kumno ka jylla ba ïaid san phew tylli ba ïaid sha. Kaba ong shu ai. Namar ngi shu la pynleh ong ngi ïa ki hok jong baroh. Hynrei ba ma ki kim ai hi. Te kumno ngi shu ïoh kata ïa ka bom treikam jong ka, jong department pher pher. Te ngi tang ha kata na ka ïa shu. Donkam ban pynkylla ïa kane. Namar haba ngi kheiñ, kane namar kata u hap kren rangbah ban phi. Ngim lah ban leh ta. Lada ki wan ki shu ki shim. Tangba kane ngim ïoh, ngim leh ba leh kiwei pat. Wan ka issue ba tharai kren noh ba leh. Te namar kata u khadduh buh jingshaniah ba. Balei ong ïa phi, jingkheiñ kaba shai ka. 36 Khasi constituency, ko Khasi Jaiñtia, 24 Garo. Te mut pat Khasi. Mo? Te lada ngi phai pat sha ka population kaba 8 lak u Garo, 14 lak Khasi. Te Khasi. Te la shai ka, shai ka expert ko dei ba ngi kwah hi ba ngin da pynsngewthuh ïa ka sorkar mar ki por, ngi ba pyntrei ka u shai jingmut expert, expert ngi ba jingmut ngi ruh. Namar dei la shai ka, lada ngi trei ïa ka population ngi ban ïaid ïa halor ngi pynta. Te namar kata ka mo ngi phi nang bun ba ki issue ne shakhmat. Ko dei kane. Ne kane ngi ïakhun haduh ka ïoh. Ngi nang shong thait. Ryngkat bad phi baroh. Ngi ïeng tyngiang. Ngi ïeng tyngiang. Ban dawa ïa ki bahok, ban dei dawa bahok. Namar kata ngi kyntu kyrpad jur ïa phi baroh. Ba phi wan sha ngi bynta. Phi wan sngewthuh. Namar ka long ka shongkha shongman. Ka synshar ka khadar. Ka shongkha shongman ka dei jur. Phi ar ngut, phi ar phi shongman sa ïoh jong Blei. Lada ki ïeit ka ki ïoh ka ba saiñ lut ki ur. Lada kumta wan lut ha ur. Lada ki saiñ lut ki ur, lada kumta wan saiñ businessman, lada u wan nang ba tip. U hap saiñ lut. Ïa ka jylla. Hap saiñ lut ïa ki. Sama. Namar kata. Ha shong pun sa. Ki ong pyrkhat. Tang ïa shong ha shong man tang lut. Na ki trei, ki trei, ki trei, ki trei, ki snam dei. Dei ko dei jait ko. Ïoh ko shong sam shong ma. Arngut. Ram pro kawei ki trei. Katno tam ka ban sei u nongkhmat tam san snem. Namar kata ka shah ka lynti. Ba ngi hap ban wan ïalap ki issue. Ba ngi hap ban ïalap ruh ban pynkhreh ïa ka election ban wan. Namar ngi sngewthuh ba ngi donkam ban ïoh ïa ka bor. Namar ïa ka bor kaba kiwei ka ïoh ki pyndonkam bakla ïa ka bor. Dei namar kata ka jingdawa kaba shong hok shong ïa jong ngi trai ngi trai jylla hap mih sha surok. Ha la jong jylla. Namar ba ki pyndonkam bakla ïa ka bor. Ngi donkam ban ïoh kiwei ba sngewthuh ban pyndonkam ïa ka bor. Ban ong ïa phi paidbah, wat nym sngewsheptieng shuh lade shakhmat, wat nym artatien shuh lade shakhmat, wat nym khih jingmut shuh lade shakhmat. Tip skhem ïa kata. Ba ka jingleh ka dei bad baroh. Ka jingleh ka dei bad kiwei ki nongmynïa. Ka jingleh ka dei bad ki para doh para snam, ki para khun ki para kha, ki kmie ki mama, ki pasan ki padeng, ki meiñiah ki meisan. Dei namar kata U Blei u la ibit ïa ka ban tyrwa sha ki jaitbynriew. Lyngba ka saiñdur jong u ban wan lyngba ka pharshi jong u Prah. U Prah u thew ban pynkhuid ïa ka bar, ban pynkhuid na pop shabar. Namar kata nga pynkhuid. Kane ka sngi ka jingkwah burom jong kita ki nongïalam. Ngim pat kren, nga kwah nga ki sa kren, ki kren, lada ki kren, ngi sa kren, ba ngi sa kren ïa ki ba buhrieh ïa ka shaka, khnang ba ka ri ka jaitbynriew kan tip, kan shai ka. Ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei, ngi sngewnguh ïa ka paidbah jong ka jaitbynriew. Ki la leh hok, la ngi phai sha ki seng ba la pynlong hok ïa ki ba pynlong ban mih khmat kum ki MDC kum ki MLA. La ngi phai kum ki leh hok ruh. Ki paidbah ki kane. Hynrei kane ba phi pat te. Kaei ka kamram kaba ma ki ka leh. Kaei ka jingkular ka jong ki ba ka leh. Hato ka jingleh jong ngi sha ka politics ka long ban pynkhai ïa ngi kum jaitbynriew ne ban pynkhai ïa kiwei pat. Mar sngewsih tang. Ba ki sngi ki ïalam skul, ki ïalam bakla, ki wan hikai skul ïa ka jaitbynriew. Paidbah ka sa. Nga sngewnguh ïa u Bah Ardent, u nongïalam, u Blei ba ngi sa ngi shongpang ngi, ba ki para nongïalam, ba ngi sngewthuh ban phai ïa ngi, ngi paidbah ban phai ïa ngi. Ba tip ki paidbah, ïa no ba dei ban tip, uei uta, uei uta. Mo? Kita ïa ba pyrkhat party, kita ïa ba pyrkhat party. Mynta ki ong all political parties, ïa fail, la pyrkhat ïa ka party jong ki, leh fail ïa ka party jong ki, leh ka fail. Ngim pat kwah ban kren. Lada ka kwah ban kren, to pynstad, ngin sa kren. Ngi kren ïa ka por, ngi kwah ban kren, ban tei ïa ka briew. Ngi kren por, ngi kren ha. Ngi kwah ban kren, ban shai ïa ka por. ban husiar ha kine ki por, ngi hap ban long bibit bha, ka rukom pyrkhat pyrdaiñ, ka rukom kren, ka rukom khana, ka rukom rai ha kine ki por. Bad ki jingthmu jong phi, ki jingthmu hok shisha, ban wan sha VPP, ban wan sha People Party, wan peit ka liang ka mon. Peit ki jingpyrkhat jong phi, pyrkhat jong phi. Phi don jingshaniah, phi don jingkyrmen, ka long sngewbha sngewbha, ka long kata ba la, na ka stad, ka kyrdan, ka spah, ngi ong shim ti noh, khun ki briew jong ngi. Tip ba lehse lai nang saw nang, tip ba lehse ar ngut ai ki khun saw ngut ai shai, ma hap shi krung. Mo, te lei hap peit lei ba, hap peit la ka briew, ne u tong briew, lane u tong khap long MDC, MLA, MP, don ne em ka jingshaniah, don ne em ka jingkyrmen, kaba la ne em ka jingkyrmen u, don ne em ka jingkyrmen u, u la ne ei, na ka bynta ka pateng na ka, ba ka pateng ka ba, ba ka pateng, ka ba kumne. Nga shilak nga trei ki mynjur. Nga ban kwah ban ithuh i ba ïeit ne para. I ba ïeit para ba ban ithuh. Ngi kwah ban kylli pat ba ki khun ki siew ki pyrsa jong i ba ïeit ne para ka long kumno ka lawei jong ki na ka bynta lashai. Mar ka ba nang chim shibun ba den ki kren shibun ba. Sngap sha shor. Namar kumba nga la rai ha shong rung sha VPP. Nga ong Blei, nga kwah ban leit sha party, nga rai ki kwah ban leit sha party. Mo jingeh ngi ba ïa hapoh ka la ong ban por. Ka jing ba jing ong khmat ka ba phi ha, nga ba por. Ngi lehkai sa ïa hapoh. Ka ba sha ïa ngi, ka sha sut ki khun. Nga sha ba lehkai. Na kawei ka sngi sha kawei pat. Dang ïa asut ka kyrdan ka nam ka burom. Namar ka jingpyrkhat kyrdan, ka jingpyrkhat status pat jong ka nongkhmat. Ba status jong ka briew ka don ei. Hapoh ki em, education ruh shapoh. Ha ka pateng ruh shapoh. Ha ka pule puthi ruh shapoh. Ha ka ei ruh shapoh. Shapoh. Ha tu ei pat jingshaniah. Dei stan ka VPP. Ong ïa phi tang kawei. Wat wan sha ka VPP. Namar jingshah pynduh. Namar tang bam ban sih. Lane tang namar ba dei ka kamram, te wan phi ka phi. Phi wan, wan ka jingpynkhlieh, wan ka jingjngai. Ngan pynkynmaw, ha shong ha shong. Hangne phi la sngi lei ka policy kaba ka dok. To Conrad Sangma. Ba dei Conrad, ba dei Conrad, pynjong ka tu kane. Dei jong ka jylla Meghalaya. Dei ka jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Ryngkat bad kita ki nongsulut, kiba shyrkhei, kiba stad. Ban pynmih, ban ïa bakla ka paidbah. Te ba jia, pynki pisa ban pynmih aiñ ka kam, ban ong, ban pynpynlong ïa ki odd even number jong ki taxi. Balei ka taxi? Balei ki taxi na daw ban pynbok? Ne ko don policy ma phi ne. Jaka ban kren policy, jaka ban thaw policy, shu bun kam ka conspiracy, ka mut ka jingïasylla. Tang ban shu, tang ban shu jot ïa iwei pat, tang ban shu tang ïa iwei pat. Tang ban shu pynjah burom ïa iwei pat, ka ngi ong ka conspiracy, mut ka jingïasylla. Te ba jia. Ki mut ban adopt ïa ka system ruh jong, lem ka ktien hapoh ri nongleh sha America. Ki pyndonkam ha ka ktien. Wax the dog. Wax the dog. Hynrei u song pynkhih tdong mo. Song ïa ka pynkhih tdong. U song pynkhih ïa ka met jong u song. Kaba mut ki pyrshang ban pynphai ïa u pyrkhat jong ki paidbah ka Ri Bhoi. Khamtam ïa ki driver taxi kiba la wan da ka mynsiem ba shyrkhei ba la pynlong ki shah kren beit. Ki kren noh ba ki dei kiba nang ka sa kiba dei kren ba pher pher. Namar ba ong bym donkam sorkar shu ka dei shu ka dei na taxi shah kren beit. Ko ma ka long, ko ma ban pdiang. Hynrei kane ka jingthmu ka long ban thmu, ban pynphai ïa ka jingpyrkhat jong ki briew, ba ka ïatien ïa ka jingai, ka jingkyrshan bad ka jingkit ba te halor ka citizenship policy, halor ka citizenship, ka dei ka dei ba mo ïa phi tang bun ba ki issue. Kita ki ong Balei ka ïa surok, balei ki kren ïa ki surok. Tang ka ïa surok jong ki, ka dei tang pynpaw ïa ki. Ka dei tang pat ïa ki sha politics. Ki pynpaw ïa ki, ki thaw ïa ki, ki thaw ki party, tang ïa ki sha politics, ma ki pynjaka da ka lynti ko beit. Mynta da ngi ma ngi pat phi ong na ba ngi pynkhih paidbah. Ngi dei ka political party, shu hala paidbah. Ngi mih, ka sur ka jong phi, ngin rah ka District Council, ngin rah hapoh ka Parliament jong ka India, ngin rah hapoh ka MLA. Ïa ka sur ka jong phi. Namar ka daw haba ngi kren hapoh House, kim kohnguh, namar ki numbers, ngi ka numbers. Sngewsih tang kawei ki don ka numbers, ngi don ka nongtrei. Namar kata, haba ngi pyrshang ban kren, kren sngap, ngi dei ban sngap. Ba ngin ïa aïu ba ngin sngap ïa ki issue bapher bapher, ba ngin pynkhih ïa ka jaitbynriew, namar ïa ki shong ngi ba ki VPP, ka la mih kata ka ïada ka relation. Ban wanrah ïa ka jingpynkhih, ban wanrah ïa ka jingpynkhih ïa ka ri ka jaitbynriew. Ban pynkhla thiah ka dep, namar kata ka don ka jingong. Ka don ka jingong. Ba lada ngi don u nongïalam uba tlot, uba don kata ka jingmut jingpyrkhat kaba skhem, kata ka jingkren ban pynkhih, ban pynkhih, ka long kaba ïa u. Hynrei mynta ngi don ïa u nongïalam uba long nongïalam ym tang ka VPP, hynrei u long nongïalam sngi ka sngi ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Uta u nongïalam u dei u nongïalam uba skhem jingmut, uba skhem triang, ba phin tyrwa da ki pisa phin ym lah, ba phin pynkhlem ban tyrwa da kiei kiei phin ym lah. Un ïai skhem triang, un trei la jong ki mat ki nongrim, bad hangta kin wan kata ka jinglong successful, ka jinglong seisoh ha kaba ngin pynkhih, ban pynkhih, ban to revive, ba ki ong, kata ka lai ki mat jong ka VPP. To revive, ban pynkhih, ban pynim pat, to restore, ban pynneh pat ïa kaei kaba la sangduh, ba la sangngam. Bad ban transform, to transform, ban transform, ban pynthymmai, ban pynkylla dur ïa ka Meghalaya na kaba sniew sha kaba kham bha, bad sha kaba kham bha shisha. Paidbah, kane ka kyntien, ha shong sa shisien pat nga kyrpad ïa phi. To pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat. To pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ïa ka kyntien. Ngi la pyrshang ban pynkhih ïa ka kam. Hynrei jingshisha ngi la ïakren hapoh ka VPP ba ngim leit shuh ka kyntien. Ngi kwah ka kam. Dei namar kata ngi pyrshang ïa lade ban klet ban long MLA. Pyrkhat ba lada ngi la thiah hapoh surok. Hei, to ngi thiah hapoh surok. Lada pyrkhat kyrdan, lada pyrkhat ani pakiwan. Lada thiah surok, namar ngi pyrkhat kyrdan. Ngi pyrkhat kyrdan ïa ka jaitbynriew. Kumba kiwei kiwei man ka election ki shna rynsan ban pynthaba, pynthame, pynitnat ïa ki paidbah, da ki phew lak tyngka ki pynlut, ngi kular ïa ki kum ka VPP ka jinglam jubab. Ba ngin shna rynsan ïa ki khun ki kti, ki pateng ka long jong ki longtieng, ki ban sakha sha ki sawdong. Namar kata duwai ma phi, kyrpad ma phi, ïasaid ma phi, ka burom jong phi ka dei tang kawei. Duwai ma phi, ïasaid ma phi, ïakren ïakhana ma phi, U Blei, ngin mih ma ngi ban tur ïa ka ding, ban tur ïa ka thma. Ngin ïaleh ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew. Namar ka jingpynshoi, ka jingtyrwa, ka jingtyrwa, ka dang ka mon kaba bun ba. Kumno ban pynpait pynprai jong kawei jong kawei VPP. Lei ngim poi. Ngim ïa lah ba tang ba. Da jingduwai jong phi ngin peit sor. Ngin pyndep, ngin pynrit, ngin burom markylliang, ngin pdiang markylliang, namar kane ka ban pynbha. Ban pynjot ka dei kam kawei. Dei ban pynbha. Ka shong ha ngi lang baroh. Bad ka ri, ka ri baroh. Shong pyrkut, ine ka ktien. To ngi long kawei. U Khriam u Pnar, u Bhoi u War, u Maram u Nengam, u Dei u Paw. Khasi. Khublei shibun, Blei ban kyrkhu lang ïa ngi.